hau bnai jeng mang jong kasnam ajar khat phra hadin balami ke jeng klumar tham yomolong na ka daw jong ki kharmetor ka sarkar kala khang sna smak ya ka surok ka bayai na ka te ka jaka ila man kreu ka di ka surok ka bayai na tham yomolong ka bami ki than jaka bimola ka di ko surok ka bayai ba ki bas ba ki kali kamai ni nadu ba ka sarkar kala khang ya ka ni ka surok kalau ndak ka jeng sakot kali ka bejur ha ki than jong benta jaka bar phran na kalyang jong u emily kanot shalong ba adwa nongrom ulapan pau ka jeng sokhya ka bejur ya ka jeng khang sa ka sarkar banyak ki kali na ka ni ka jaka Ula ong baka sarkar wadda kan patla bar penggeria yaki hari jana kata ke cakah handai ya kasurok de ban plino mana ke juga por ke jeng penggeria yaki ke di banyak baik kembarathmu ula pen paru ke jeng sokhya bas ngole ran ba malaki kam ka ying bichar jong ke jenla ka ban tuklar yaki kam ke bediwan le jong ke sarkar la kalong ke jeng sakot kali la kalong jong doyong la kalong ki boarding bat ki wede ba ada ba lebu ke jeng keliru la kan ni ka sarkar jenla ka ba menta ka dinam ta ka pai ba sana sa jong ke jenla ni ka dei tangan ta ka wi ka jaj ban riu Kanika jengja poka temotor ki nongsong sinong ki badai ki employee jongka various department jongka government apa ngi menta poka government menta si ro baje karen kaya jakar ngi skam bakanong successful ngi skam bakanong say so baginong la mas pengbi sai pai ba bat kham tam e masmo ba ka government hi kadai ban penkriya no mardo klam pen slam shu yakini ki nong tre ki barang the poka themi mulong but khap tabe bang aku apan ban aku apan bu kecil kali ya government of the day whether the government of the day they should prove whether it is a government for the people or whether it is the government of few community ini bang aku apan punta nalor baka problem kimla apan wen ban penkriya ya kini ki nongsong senong jadi kini ki syakri saka hak ti jaka thami mulong segino segita jaka ka bang temu ban bu eki government ka plan Basosi par kalong ba ka government kapan sim gi jikit kli kiwan bu sekti barigir jingkir bomsa ban yai through na kate gi jaka kani kala wara ki jinge ka bala lesha ko binong song sinong jong jala ko binong song jeni ki area ba marchan bani jing thang kali ka long palak lakta ekselong bro koi mo pi ko ka government mo pi bro ka bo so ba phinde la jong kamram ada pidang ia ikun sim ta por ban pan kriya ti nong song sinong rei immediately dongkam ban wenno yang tu barigit kanang balawan plat ya traffic bakan don ka flow of traffic ka basosi sisyo along ba kani ka government MDA government 1 ka MDA 1 MDA 2 wali ka ju ka basosi bakalong ba on every matter subject kapan tukular ba dikatut rangi pai ka traffic ru ka tukular ka put rangi pai haki issue repair lagi dei noi kai lagi dei ki lagi dei ka coal mining coal transportation ini ru ka dei ka kod ka pan tuklar kani ka pen pau ya jing trot jing government tinga sngo ba ka government ka dei ban weng no mardor yang tinga barigit bla bu jing kiar hang the ko thami mulong khnang ba kanong jing song sok song sai ba ka government ka pan proof lagi dei ka jong ka wei ka jai ban riu na ka dei ka government jong kinong song snong ka jala pro koi ini kempian mas kuat kepau sama TV Press Media.